Nalor kajing sya eben hakaliang karoi kapar nadu kajing momdon kisrok ka boarding electric kilat ajing sumar ki jaka puli ka hok tap boat bat ki wepat ki bede ka benta kolong brio man brio ki nong song snong ha block 1 ki don hapdeng kajing sya yong chingmut pat leng a man siam balano an la bon wengi kajing e jungki na kajing sya wan le ben le kaput ha ki brio ko jela asam bat ki kenhun le no karbi kinong ilam snong na life ndu tuli ki snong na ka ilaka labang nong pelut pat pangam raliang ki basya kan thop kum ki bahap ha ka jaka e kan at kaput apneng ka jela megalia bat asam baltip kum ka block 1 ha ka kachan terik no pra arajar arpuai ki lalum ya ka jelang banya perkhat banyo yakren syak sarkar kumju syak result committee Jaintia Hills district balalam khamat doba singo balangdar banyo ban pensngo baki angnut bandan be ha ka jela megalia ringkat ki jing pensisha kani kejing ya perkhan kalami ru hapadeng kejing penkre ka sarkar jela bani penbej put bat ka asam ya ka ba ka regional committee na Jaintia Hills kampat IT ka kapot sak sarkar kham hadien da ka wei kasur kinong ilam snong kilarai ban thau ya ka labang nang pulut pangam raliang area committee ha ka ba lengba kani committee kan pensngo sak regional committee ni ka sarkar jela da ka ba ong kwa EUM lang chameglia wato I bru penar kwa EU lai wan chayung kabamut baki kwa bandan bej ha ka jela meglia na mar ki deki penar mat ki kwa banwan phai shalai yeng ini po wam to dai uman itu orang din nem to le uman itu teng misal seluruh ya kena kokam hakana kena kokam tahun to seluruh I de ora ya kawat ya suloi seluruh ni dikam hakana kena kokam ni so lai di wasuk de sai lai de kejing de lai de kejing ya cha ai nang tha po aku man to teng to siri ada nang teng nang siri nang senaurin snei ya gitu bitai pi ya waka kam man di kam oleh kadang tiap lo lam khamar apa yang kini saya kelami eji mudi ini wipu awaro ibato yang kadika bodar meeting de amlang ini waro na kichnong beto lei phao kon lei phan ru chnong kalau em kini waro le yo main do da em ni so we are with them so yo jingmut ha ka jo jingmut hay no kom ini ha ko laluti ko mustem kan belum itu sakma wala da kamno le sa sin do ongi yo teli kaman bro teli la do tu hadu waktu ka kam ha ki le yo ko masuma la job la da rem da mani karo man le yo em pensari dan mani jua snake kerana puri thau ong ke sarkar artli sarkar ong ki phila kam no le pio hap sa bisa ka asam le pio nang em jo ki percha hajrong ite ni yi dau ka sna kam ko sa asam ni sala kam no le tur ba I chakmat lai la kam no le ye chem ni prado prasnam project penjahi tawa I dalai hat ndo tawa hatre tawa kam te gi thong yong I bru office nu I detai tema de wa kejing kapat yo nga taw ya I hi go no sa chagani ga thau ba won ma de ya sia thu I di pat ba te ka kam wa yo I ke report detai te pui reo ne yo I up ya ka te ka sur kam wa pu sar ni no me yarap I to no e pui le a ga lai lu ti I khama ngày ti yu ti kan ni ga ding sedang yu I go lai cham no CM ko ding sedang oro kartu da ko ande to so tens no air so ku swet a ga ding chen ko kro yu I o karmen urani sakmat ila nang chlu yu lai ye ti ki kam ki jam yu I adu ye cham ni chai tai ni he ong CM le thot na ui ga rai go da phili tai mana tu yo hadu chou chim star la I lo na ka ti yo yo klam ka ka kria te la kularu si ami le ku siao ndep gi kam ko ku sil ndep tro no I ni ga kot chwau poi chwau lai wan pi u chwai ni ga kot le u phai chau chim star la mru I kamu kan rat ke sangma
Hakani gejelang laidon langru da ba arwen ke sutnga noi sai ai belarang ba bat bapau khmat kejela ubala sim ya kecil kli kumunong ai boy ka area committee ubala kado ba kat kum ka joint inquiry hapareng ka United Khasi Jaintia Hills District bat ka Mikir Hills District Council House nem chai kanais pa san pinyo la kado sai ba ki board district na boro arliang kilapan pau ba ki tei ki jaka ki hab aka United Khasi Jaintia Hills District ya ka hok kepada wan na kipa ki bay temani na kima ki boy ya kata ka hok mieu kundu ya ka jingle baklawan kam tam na ustem khat des pa san thawi ko ka tu kasni chpau tarik ko man meeting heni ko ong ko governor da ko padam kam ya ka bor ke u ha ko ka parawan yang ka section a uka ka block 1 ka block 2 na ki thau khasi puna thau ka spot Mikir Hills wa ka not ka cha Dato ka hajing sket hajing le bor. Do man ka kamte. Ka hok ke yong ito la da man ki pat ba uwan nan cepo kari Khasi Jaintia. Kata to hok ke yong i. Ka hok ke yong pi. Tonam to. Mentu hakas dem khat kendes pak san phau nyao. Ka komiti yang ka United Khasi Jaintia District Council, waka United Mikir Hills District Council. Dada plek ye inquiry la ne kajing tho jing te kajing to ke kajing dawa yang kile phang ri teli ni chlong ko em chlong penar ko em po ka blok kon. Dalam ga report kata ke report to ko scam do kanong remu geng ba uong iwa ki pat ba ki yong ikwa ki uliwan yu wa ya kani ka jing dawa ya kani jing kwa kwai ba umi ko hakasor yong ka committee ko klam nei bha ka wi pa ka wi ga yung haman ki cha yo bi lada nakaliam ke yang pi mdawa pi ko hok tama mo be mo ye ke hok ha ka sanchar pai ba awan ka sur yang pai ba to ka sur ko ka sur ka ru hak ak tam kam wa ong usar komin wah ini pim aman kerak sarkar siapa haka sanchar pai ba ki yu jet yang sarkar untuk ki pai ba nei bhai ta hap up ki pai ba ngong pi chewon embot hai ta la kata to ka jinda ben nei bhai la ya ka hok ki hong pi ko jet pi lo mi khat pi myo pi oh em hi kuli thap chomo ka yao em kuli thap cha nak tiang em pi katu to kwa thap he phi na kata ka mon phi ko kwa phi upanyo wadang em ka jing maya ka jing ya to phi wa ka ri jan dia nai bha ite da poi ka por ko wa ka hap san ya ka committee wo jo up ka parthai jo up ki bor cha asam cha meghalaya u up lang ki o ki op ya ka ni to ka yi ko kwa da to ka le ka por ko da wa nai bhai la ka ni to ka por kawa yang kakam border da ong yupen me taradam sawa ka sur yang pi kamut yo ki ule ka longe ne bhai le yo ki rak sup upen be ya ka hi ko sup ban ni wa tare ya ka hi ko e mentu ya ka hali ko cha ko sa chra dam ye na ong pen me ane dar ong dai hari thme kata ha par khat phau sen no ka nei wan ko kamon pelai ki stir kamon ha haiwan hagawan kulti ukra I wo jo ujam kre dan nei ba ite kani hanga khanya to ko sa chra to kulti thme dan ka san phang nya klam ko ya ka jin dawa yo ki bai ba Nada ka san phao nya kajing toket
yang artili kita council dan sekedar berpikir dulu uliwan cari saja mantu so power arts nem hadir nomi kata kasur kahok yang kita ujian jiwa penyanyi kata kahok untuk Ma Erwin untuk kiwan-kiwan Henry to kasur yang di usaha ko jo kiwa ka bor sarkar ucim ki garan ko man rai ko hok la katus den da ma phi ka jing khang da ma phi ka jing ma phi ka ting smith kami to kapor ko hai ni to kapor ko pansawa ki om phi kasur yang ka border kasur yang kita tahu kita dah cai ramli. Sebab up ya kali kacing kerpat yang ini bahile kam kajai buru kam di kon yang kajai buru. Ko cim jai nak abai. Kuau emlam hagaju ke ilaka hagaju kecil. Ya kaluti yang kaan em. Kaluti yang bahok em ko. Sa happy kat tu. Ye pipun mi ya kasur yang kajing tali. Ye pipun mi ya kasur yang wibawi haki cenong lepang roh tali cenong ong pi. Uliwan yung noi. Kata itu kasur ko umi. Nabahai la ya kram na kalian kaan. Ki yu jing ya dai kajai bru. Ko chim jai na kare. Kali kanong rem ko gen ki uong ki ya ka jai pru yang pi uya dai ya ka riti ke dustor ya. Kani to ka jikali. Hoya wani na ka jo ka thmai yang ka riti ke dustor. Ka hok yang pi to uli unbiang ki cerita. Hapo ka jin saja yang ka jai di health administrative council po ka government of man. Ela wa ka hok yang i kamtam ha jing MK mi yang i. Oh yon i naga bay yung i ko man ka janti health this council ko ka sorkan e wa sor yung ka jintali yung pi ham penchong nong rem ka haga politics penchong nong rem ka haga jing em ka patayin ko kani wa ka patayin ko umpo em ka e wo ki kon go ka na gini kita ki do kisam yung i gudawi ukaya ki haka jinkermen ne bhaile kata mustat ko bi yopi dawai Hakani kasi lajit yuba coming sandhar kumu chairman Jones Talang kumu vice chairman Philip Talang kumu secretary Unilam Kisten kumu assistant secretary Ungai Langboy kumu organizing secretary Wan Mi Kharwang kumu joint secretary bat kiwi pan nilai song teng hi om tang men ne ba ngidon kata ga jing up kami kermen ba wan kita ki minister ki ba government kala appoint ha ka sha te ngidon kata jing kami lenti ba ka asam ro kanwan ka megal ro kanwan ha ba ong dispute mut ba ngi kami lenti ba baro ar kin wan kai te kada hado menta ba mdon ba wan ba mdon ba nia kendok ban ngi te la ban long ba dei na ka daw ba ki menteri ki bun kam tharai ngim tip tang ba sngew don bok ba banong balang ba kejung wan jong phi ba ngi ban pen sngew ha ki skor jong ki lada ka longa issue ko ba ki laklet yang i ru ba kan long ba kin kan mau kan te namar ba kan long ki issue ba ka baro hi ki tip ba ka long ba ka barim ba ka slam tam te don hang ne ki kato gan ne ki kot kisla ki ba pen sakhi ba wat lada ka ki khot ka dispute ru ka long ka jaka jongi ki penar haga historical ka don kita ki monuments ki jingtho bagam to don bat wat ya ki daloi ki badai pej ya ka raj ya ka elakaru handai don bat kita ki kot ki don bat ngi sar i setengah ba long kum ka donation yang ngi haga ne ka klimat ne haga ne ka benta ba iwan jungo yang ngi ba ya kali ya flew jo jungmot ba I sim ba ka dispute ba kamdai ka dispute bat ka international ka dai ka state government under state government mut kamda phla kata dispute tang ba ka junglong jingman jongi kadai ba ngi la chu ino ba komdon rutang haka India ro ngim don kata jing khen bukum kita
te hadin ba iwan jungo hidai kemat lajong ba yo I ba I sunai yang kum ta ila ya keren la ya ai mesim hi ban thau no daga komiti ke ban mun yo ban move ya ki to ki benta ke badai ban persngau sya sarkar tang sya sarkar Meghalaya and rewat sya sarkar Samru ba ila ai jumut hi bangin dai ban move hagis ngi ke bala lej no bang isu persngap menti namar bang don kita ki proportional syanongin lej ha bat nongin ya kendo kumtalai ba namar kita hi long ba pending lene ge mingi klempo cak sarkar telang ba ni ke komiti ke bangi la form menne lang ba jingi don lang isar hi tengi khmi lenti ba kane kan long ke wei ke sur te hagno kurkom bangin le bangin sa ya plan hi tarai adum ta dem la ban ong bangin le no kumto tang ba ya ki kot ke bangi la don lupa mut ngi la don hi bat ngi te ngi khmi lenti ya ke wei ngi ba ka sarkar kan pej hi yangi ba kan wan jengok hi kata dai ka sur ka jong pajba u bayar bonon sene ka brion nyotrep te lada ka lada don kalat mut bangi ngi kloi ban ya kenduk bat ki nuki badai pej kam tam lai lagi regional committee wat now ship ni saru ha ka por ba ngi ya lej lang bat I bat ka sur pajba la bo teng ya ka wei ka mamarondom na benta ne ke jaka bat hang la su lang hi bat ki kot kisla kam tam lai badon gitu ki monuments ki ba ka balang kum to ka bu kan ba kita ki mau la ki taru la pen sikina ba ka kam dai ke bangi ngi wan su song buhai ka dai ka ne ka jaka ka jongi hi bangi long trai mangi hi ba ka ne ka snong jongi kam long ka ba dang man nen ni le yo I ya kita ke monumen ki ba la bu gitu ki long shwa man shwa 1937 ka balang ka long te wat tang kata ka por ba handai don kata thmawaj ba thmami ngi te ki krem ki kro ke ba ki bri ba shong ba sa ne ki phet ri ki sakita ki krem ki dang don hadu menta don por ban nyalam ni ki sata la mar ba phidang lej phai te ha wei ke por ga nginda yo daga golden opportunity sata rungan nyalam ya pi banang don hi ki ke ba ngimla ban klet kita ki monumen ki monumen stone ki mau penyeng ki pung sajar tang kata bat halas keng kelong pung sajar hang ne ha sundak chong jongi hang ne rudon ka pung sajar ne ka mokoi sajar ki ong ka jing thmu jong ka komiti mut ba ka ne ka komiti la banong ba ka dai ka komiti ke ba kan yaj be syakmat na menta ka bodar tang ba ngemla banong ba ka ne dai ka one way ba ka komiti hi ke bangi la ya mut hi bangin wan ra ya kita ki rukom trai kam tam lai ba ke ka yau hat kan jan no tamar ba sene ngimlong ba kita ki batrai sarkar tang ngilong tang kinong rep sudah ka komiti mut bangin kwa ban pensngeu ya ka sarkar lang ba ka sur ba om bangi ong hang ne bangi kwa sa sam ne kwa sa Meghalaya namar ba ki hendai hentai ki ne ki pateng ke bala lej no ba ki angnut tengi ngilong tang ke successor mut bangi kwa ban pen urlong ya kata ke baki lemut baga 1957 mut galat ho syai kedar ha kato ka ngamdon ngam kenmau ya gitu ki TAD slice kum to ki lembar jongkat tang ba ha kato la mention hi ba kane ka jaka ka bahab lang ba ki ka basyong basa da ki khasi penar dan ne da ki doloi labang nang pulut ya kita keng dai ba ki dai ban phai no syaka Meghalaya kata dai ga ka em ko jongi om bangi kwa ban comments ya ga government of Meghalaya mut bangim kwa ban ong ne go back Assam ne go back Meghalaya kata kam dai ga issue ka issue ka jongi ka mut ba ngi kwa ban pun urlong ya ka ka bauta ukni kwa jongi ba ki pa temen ki ta ki kemirat jongi ki la thmu lopa te hadin lada ka sarkar ka don kam ta ngi sia keren pat ngi sia pej pat tang at the present mut mi ngi don kam ne ngi sngau bangi dai ban yo shwa ya kata ka kmi ka bala ka lap hos new ukpa lap hos new ne ukni ukpa jeng lap hos new la kata ki por om tang kata wat ka jing im jong ki IT lut habakum ta ka sarkar ka dei ban perkhat la hagno kono kor komro namar ba ka jing lej lenti jong ki ne gi 1957 50 hadu kan menne kamlong ka ba tang ka wei artli ki kalendar kamut gala kanot ka jing ya lenti many days have spent te kerong karbat kejung imru gila spend gila do te nga naliang jonga te nga lada ka sumut ba da don bor manga dengan pressure ba ke government ba nangkong kato ka dai ke issue bangin dai ban hun bai lada ka long ga give and take lada ka long hanu kono bentaru leng ba gitu kejung thok ke bala thok lupa hapsim chwa dagato hadin bara la sim ya kato lada don kamban give and take kata ka dai ke new policy ni marwa ka ne kam long ka new issue
ne kam long ke banang menne nang hagan ne ke government ba isem ya kene namar bala shwa ke ga megalia kayo ya ke jing lailut kala don lupa ke jing tho boleh ba khendiat dai ban phai se kata ke jing tho ru khnang ba kam long ke ba le ben yo no re no ngi mentang ngelamat ya ke jing le ben ngi la du no kata ke tang don na pedeng jungi wat ya kata ke right long bri man bri lu la du ketak long ke basnya wi sensor bahaban lada ga government ka phai khmat khendiat mut ka kanong kumno habangi ngi lado ya ta ko hok long breman breru te namar ba kim don kum kine kilat pathai ko bor mut ka sarkar ka song suk ka sngan ha ga jing kamai la jong mo jarjir mut don kata ka difference priority te ga priority jongi pun gi kwa bangin non identity no daga government whether this and this maybe up down tang ba dai ban don no kata ka identity rengkat ba keto ke jingnya ke joint inquiry ba ke Kenrasut Commission kala plan lupa haga 1958 kata dai ke ba ke komite kan fokus nang kong